MLA ke Shillong West uba Mohendro Rapsang henni kesingi ula penlong ya kejing lek kemen Christmas bat ki Asha ki Aganwadi batru ki doktor ki badan benta ha kejing ya kun ya ke klam COVID ha kate ke constituency ha kani kesingi ladon langru nadu ki nang ilam shnong ki doktor batru ki nang ilam jongka Kongres Shillong West batru iba pek ya ka kam snong kam pha ni jolong sning dei ru iparlok irang ba snong jungi iba arlan sun iba judan hi bat ngi barbor agno ino i program bat iba ju kerna golong so cooperative bat ngi bat ila ai so bai kani ko hol ru nakaliang snong bat pelong ini program berit bat im ju kerna kli lano ru bat kan sia thui pi kani ko menta ide ban ai jing yoro iba arlan bat ka tim jungi ba kani ka snong jungi kalau yo ya ka word ka locality verification and enhancement program na government na Meghalaya so ini thap iba rokai kadai ka team jong i rongba snong bat ka team jong i lungba ka jingkit jong i bat ki members ka tu kan ni ba kila punwara ka punbha breu ya kani ka snong ka thaw jong i ka jingkhoi ka badon kam tam ha gor wei pu wei ka snong ha kani ka locality Shillong ni ki doctors ki bedon lang bat ngi hang ni nadui Dr. B Langstang i Dr. J Karbani mo nanta i Dr. Ivan Lingdo kulesibun play don talang bat ngi hang ni kapor ba filaya flight port ban don lang ban ya saki ya kani ka jing ya don lang hapeng kini ki asha workers bat kini ki agani workers ba ngiju bo program system nakliang jonga ngasi contribute kum kajing yarap iki ba kajing to istom ki police buni jon lang pinta si ki asha workers but ki helpers ne ki angadi workers ki don lang ni baro ko but ki workers ki police bun kajing wan jong pi pinta si kajing don jong pi pinta si ka pani po ipe ya kani ke program berit ngi don ta si ngi bo ing program wa kala dei ka lungku snam jong ka Christmas ru aku jong ka por knang ba ki ei jing yarap jonga ila a little berit by contribution sa iyeng isam jongpi nanta kini ki baidon lang hang ni nakaliang ka snong ki thao bat nakaliang ki nong trei jong ka party hi brokoi jong ka 18 West Block Congress Committee kublesibun ki don lang jongpi bar ka mata sngi kam tam le kini ki media ki press baidon hang ni ki bala ban saprang ya kini ki program ngidon man ni hang ni kapor bat ia ki kam ba kini ki agan ni workers kini ki asha workers bagi tre hakene ki area jungi kubule sibun iba baro mai ningkong ngajudon hi kata kajing ang not ban tre ban banyarap hi ya kini ki pa nong song snong hakene constituency jungam baro ko nrei hakini ki artsnem bangan tre marwe nganum la ngasi slok bat ki doctors bat ki anganwadi workers bat ki asha workers ha por ba kadang don lele kani ka pandemic absnem ngong patient ni ngamarwe nganum la menteri AAM ngadon kam ni corporation jong pi ban ngaru ngan ai ka full corporation ya pi haba pi adon kam ya nga bila yos ngau iwe na ki asha workers ila kren ngam kwa ban kren bun tin chu dei ngam ju kwa ban putroi la ni barabot ngam ju kwa ban ai kon por ngam ju kwa ban bangala le dei ka ka ta bangale ka dei ka duty bound jo nga kum amili ka bangadei ban le na suhun manganiyo yakini ki workers kum kini hakde constituency ba nadu mensim ki atre hanu remet ka yong kumala batai doktor mene kam dan su ka yong kam dan su ban ya fight yakini ka pandemic kilong in a very very forefront hakman do publish bun yang jing trade stom jong pi bar pa jiwei puwei ngada berto nadu mensim yakini namar ka jing rap jong pi kayarap ya ki breu hi jong constituency barokoi hakini ka por Christmas nga ningkong ning shop nga ai ngo yo play bola kurku kurdo yang nga bat ya pi ye wei be don hang ni nga ai ku play Christmas besuk ya pi baro in advance kabadei kaski kha jong jisu ka jingwan long play jong usani seperti ke Christmas hi
kapang kabanga kwa ban kren kindiat kadi ka jingwan ujisu shani ka porthei ban pedim yangi ban yangi kibriu hamtam kalong ba ublei u palat yangi upa ya ukun mamrai bai joku nga ai kadi ka message Christmas yapi wei ban ya kalong yen jong kiru barok ka wei nakaliang jonga ai ba kani ka Christmas kanwanra ya ka peace love happiness apa yang jungi barok kai bat ya kalong yeng long sem jong pi barok kai ngini klet ya kinong shur ni don kam ni keting suk peace langi yo peace ni don kam ni jungi love ni don kam ni jungi ban langi yo kira atli ni yo ka song suk ka happiness ka ipang irang kwa ka ni ka pertai ka jingwan jong jisu ura yang ya pi ya kini kubor babatam bat ini im hai tai nong rim ba ublei tai kana uwan na ka pertai ban ai snem tmai basuk bat ni kmelti ba uniu snem tmai banwan menta un ngin yo ya ka snem go pernai ka basuk ban lailut na boro khoi kini ki jingpang ki jingstiu ki jingi boro khoi bang ni sung sai how ni snem tmai uban wan mentang sni don ini jing ai jonga nakaliang jonga nakatulop jonga kumu ameli shagi asha workers Syaki asa syaki agan wadi bati adi workers baru khai ilong ibadat tangba bafiela banyara siang banyatit kinjat soi ndre kam ni kan kut tang hang ni kani kan nang beteng bat ka jing don kam jong pi ha ka kam jong pi bat banyade bat u pai ba jong kani konsumsi ha kroi banyadon lang bat pi hang no ko tang ni tin badet ba sultanat banyadon lang bat pi kubleshu support itu dia sepang kejengat nanti halal COVID-19 kena kelam sepang COVID-19 nadu pasang penilai trade kena kam COVID nadu bawan shop kelam COVID ki asha ki way ki frontline worker kiba long batur syakmat kelam ki asha mengi long ngum ki doktor si ngintip ki kejaka ngintip ki ka house ki teng stengnet ru tang hapan yemi ke kene ka long ka we long ka jing tristam jompi long tum ka appreciation ye di amale konon long jongi la khat di ka meeting bantai jing ai fi tinde nama ke jing tristam jompi lem fi nginom la pan ya ilek pasha itu dalam COVID-19 te kunjuru idan ki jaga akan lagi betul kopor pada klan akan lagi di sisi amti membaca kesnau kowe ni kaba sim hai kata ka jukit kia ha pani kun ni dalam COVID-19 tengah semua pani tu ye umde sekataru ni dan bob yo ang nagkajaka ba leaders nong ilam ikmat basim responsibility te katanga at living di yamate belum jungi ko pila simkia nama tadan siwi jaka ba nong ilam simkia tu kata di dure misal jungi ngan itu duwe ya so incident ba nama titip di suku libu sa ko sisi por rakyat center Bundi balong badong itu kita kembali residential berstatus kita bawa suwan besar lagi. Andre itu buat di sana dalam kita beri waktu ini keren ini menai by start by bami. Ibu nak betul. Long kata concern our community besar itu long it's very rare dengan eating leaders di dalam musim dengan anu boleh terkui dan susu ketat usin dan ketat jengerap negatif jonga tangkatahi hadu kelihatan boleh doktor jakolin berpikir itu orang premat doktor Iwan Undo berpikir jayau kata ini boleh disebut tam tam i MLA
belala ban le bon ki naga banta konsumsi ana kublai khamtam ki doktor beralangot di doktor Langstang, doktor Kharbuli, doktor Ivan Lindo kiba dai gane ga area ga jong isine bat ngai kublai khamtam bat kerpang phi ki asha bat nangta keyboard se ki agan wadi hak jingya yenti jongi gane ga klam kaba arsenam ganti ba phi ngi lama kum ga jat ben reu ye ki jing ki jing le ki jing tenju kiba ngi haman ga thliu gi ki jing kaba bon don ki long ye ki long sam le bat kambam ga diru kala ai ta ki por nomor le kala continue ka ta lockdown la dam lockdown ru kabu ka jingma ba ka jing tien yangi kumbal kren di asha bala ya tur shakman ban ya trei nak banta ka ne kumju ngi ru ki nong trei kam snong hadu teng teng la tien banoi phi bangin rung si yen kum ki nong trei kam snong ngim tip ju ban ngim song thu rei nak banta ka jing ya kane ka snong ga jongi ka jing ki parabriu ngi tur shakmat ngi mi shakmat bangin ya trei ngi ya tulun ngi ya terong lam ya kane ka kam ban ada ai khublai kerpang ya phi ba ki agan wadi ba ki asha ki bala daga mon lanju chi sha kumba fle ong ba jing siu ko baduna rei phimri bat phim tieng filami shakmat ban ya tenrong ya kane ka kam hak ya ka shan hak imlang salang kamai kendo kane ka de history nganoi fi ka ba ngen sa ajikin mau pateng ladang ila laj nang ne bat kermen hi ngin laj no nang ne ba la sem snam ngi de duai jur ba kane ka klam kanu wan shu nomor blai kantung snam arsnam ngila mat ngila don ka ta ka jing tieng ka jing sir bat teng teng nganoi fi wat adu ba kibriu kila tang si I baya ki asha agan wadi kila supej ani ki ya chei kitai mi chei da ya ki doktor na ki staff na se bro ki wan mano bola yo mo to ka yen ha kata bro khat ka den ki jing keli ka ba ni bu le jing sir bat ka ba isi do kalong ka jing nyow ben teng teng ka don ka to ka yen ka bola yo ka don ka jing nyow ben fi kata ka long ba hadu teng ki fu ni nga ba seni mlong shu ba fi ini bola dan positif te kumno ine fi kumno fi bu asnong wat dangi ki nong penya asnong ka nong isiam jing jing ja kumno bangin persung tho iki namar ngi dei para briu ngi hapan sung tho ba ngi so sen ai gitu ki belangat gitu ki belayo te ngim tep hadu kat no sisa kata ka jing sistem ka jing ka jong ki ya gitu ki belayo bat kalong jing so sen ai ru ya kata ka yeng mana baro lahap cha sat slum tangman mi sabar ba di thi jing thiet ru mlong su te silong don bok mangidon ka CMT ba la kloi banyaram bat kuma ka snong jong ni dengan ai kublai ki pa nong song snong ki blai no senyang ki bangilala banyaram ya kilong yeng kilong sem ki bado te kermen banang ni shakmat ngi mat su kene ka jing ka ba ngi layamat ikini ki arsenam kan thi kasnam ka menikong gawan ka arajar arpo ka ba ngi padat tip ha ngi nang sulong kumne kumtai endai I bala yap shai doktor saido kamut ka tu kala penting ka pensmi chisu ini ba kasnam ka ba arle kala nang pensir sisu namar bula kelau ni kunyang jingpang te kene ri ka pensir ba ngarai itu sisa ke jing tre sitam jong pi ki asale ba hadu kini khlemat ba menta pinang ye tre sitam ringkat bat ka tim jong pi nagi UHC namar balai menta pi sim sitam sabak kumno bani penbor ki breu ba sim ya ke injection kani ka masuk mana fi namar nantai nawai na ar kina boleh fin sim ta injection kani ka batien kani rai pi breu pinang hap lai banong pen ko go ik breu kani kalong ko ba ana mai fi uwe ar nong ong wat sim re fi fin ong sim te kibriur kin long kulmar simot ya nong in snap te hangne nga skurpat iki pai ba ro snap ya kin ong trei jong ko ka kya ki ban batai ya ka jing shai fi knang mangin lait na ka jing ma ngin pet ka haba bon nangi hangne ki bom dei ki chat riu khasi ki sim ni ka ne kabu kat badong yo la sha ndala haban si we ka ne vaksin te kumnung nyale de Payu adharo, adhar mensyada ong to yale no adhar bun nang yatieng ei. Namanta ki pun ba lanon le adhar ko snong jungi. Te
Manusia anda pun buat ong le sile undan batre le mentah pada ki kuat banwan le kani nga kelong ka wara jing yangi kum kinong peniat sinong ru bejo dengan kermen nang ni sekhmat ki barokh ngin la ban job da ji tre lang jong i baro de shwa man shong ngashim kani kabu ngan ai kuble yepi Christmas basok bat snam tmai bakmen kuble shibo